Kumshi banta ban ai mensim men pencelur ki kena pule. Kahanyo trap youth council Shela area unit. Hakas ngito ding ka art polai trik jeleu arjara polai. Kalayo ban penku borom ki hanyongut ki kena pule. Lengba ka tur Shaprang Academic Award 2023. Ki balapa saka kerdan banengkong jongka examen SSLC arjara polai. Yakini ki kena pule ki beri napo ka snow Shela. Layo ban penku borom lengba ki tapmo ki momento berkasong pisa. Ya ka bala penku borom dau ba Robert John Karjarin ubade presiden barangba jok HYC hakajinya lang kabalengkot hasilong klub. Laidan lang hakane kasngi uba Roy Kupar Sendram ubade general secretary Baji Maulong organizing secretary kidkhat ke HYC Shela area unit bat ki bahi ngasem jongki kena pule. Uba Robert Jun Karjarin haba ajingkren ulas neng lakrau berkentukan pam iki samla bakim dei bansyuhun tang haba kilayo kusnam. Here kabaran kam iki kalong bakiniai minot batreshitom shushu kena makinang kiu nakawai ka kerdan syakawai pat. Ulong baka kam sarkar kalong kabaron kam here om daipat ban kemilanti tang banlong kinong yo kam here bakin long kinong ai kam syaki weipat ki hanyongut ya kabaga HYC kalasam kusnam ki kentup usamla daman kraw mayrom samla dabyang tiumon samla ladyang hun mayrom bayo bor wai natap Ferdinand natap pilar kenti yuroy badu samla skembor lang sendram. Nga so kumen ndu kata-kata ban yo ban yadun benta pi hande ka por ka bom ta na mobli ka lesi kandi ka jemput kup badun burom ka ba compare la ne belong unique haman ki jaka ki ba ngi pun kup burom ma ka por mangilek ha ki unit ki circle ba kup burom o ki dei ki breu ki ba national ki dei ki nong kendong re ki pun ki puli sesor ida kadang kan mau hapot pengideng kup burom ha makorap pun hi ki wan na ki school ki badena sora na kapsor re ni ka jemput kup burom jong ka sela unit ka long pair ka long unique ngobli kadon kawan ra ya artli gi jing mentoi ki ba kongsan ya kawai ka long ba kumbangi tip bagi bopun hi ilong sem habang ipuli ha nong kondong lani ha shnong kadi nakadaw jong ka jing ban se jong ka jing do nakadaw ngimla na se ban pha se school ki basa jangai lani le se kadi nakadaw jong ka jing yakia ka kam hayi nasem se ki don ki bahi nasem ya ka bahaban ri ban sumal na peklang tak kadaw bat ka ba arpat kalong ka jing stenat jong kani ka award kalong ba kalalong kum ka jing ai mensim mi ki school hanong kondo no boleh ladangi ladakum keseng ngimle ya kani ya kaban ya ailang ka ti ka mon ka ti ka diam ya kaban penkiulang ya ka puli ka puthi haki school ki bakham border ki bakham hanong kondong lada barok ngin shu ya mare thong tangban wan haki sor berkhapsor kan mat chinge adu kata-kata ya ka jelahi rokoi susi banom ba kasorkar hadu menta kampat da phai ya kita ki khmat ki jongki hanong kondong lada phile ya ka jing puli lani wat ya ka jing thoki pnia ka bobiang natharai ki bobun hi hanong kondong lada ngi jencar kan no ru abukut endang ladep ya kelas 10 ni ya be no ban kiu shalom but kadau jong kata kalong kejing bom don ki school ki college bat ki university ki babiang ano kondong ki kani ka award si kandi ka jing penken mau ya sorkar banang ni syakman habangi kentiu ya ka puli ka puthi ka deiru ban phai khmat sanong kondong what haki district headquarter ki balahe kum ga mo korat ka noston ninom yo ya kita ki college ki balabiang tingi khmi lenti banang ni khmat se ka shela ka sora ki block headquarter ki roper kin yo kita ki college la kum no ngi don kam ya ki college sarkar ki babiang hadu haki block level khnang ba ki breu ki baduk ki breu ki bakaduk ki breu ki bamat jing e ayi ngasem hanong kondong kin yo ya ta ka jing puli puthi ka babiang
hep bai nam kwa ban shim ya kapon re tang khndiet ka bang kwa ban ong phi ka long tang ka ni wat nom shim ba ka ne ka khusnam ka ba phiyo manta kan pen sarong ne kan pen khlo no phi kedang dan da ki bon ba ki khusnam ki ban up ya phi nang ne sakhmat la da phi 3 minute ba 3 shito wat ai ba ka ne ka khusnam ka ba phiyo manta kan dei ka khusnam ka ba khadu ka ba phiyo aga ji to ai ba kane le se kane ka khusnam ka banang ai mensim ya phi ba phinong yo ye shibun ba ki khusnam nang ne shama ka snong sila ka jong phi kala de lupa ka snong ka ba pau ka ba penmi ye shibun ki khro par khat aka jet ndu ka jong lada kata ka pateng ka bompat dan surak ka bompat dan like ka bompat dan internet ka bompat dan rem ka penmi ye ki khro par khat ki ba sandur wat ka siksidun Trai lada menta apa, lada ngimla su penmi ya kata kabumut kapau kumno, kapau ba kasinong sila kan nami ipor inang kiar. Lada kalau penmi ya JJM na Rolls-Royce, UDD na Rolls-Royce, penmi Dr. Don bampai ha 2 boleh. Kalau penmi ya subun ki MLA, ki MBC, ki balapau. Kalau penmi ya ki doctors, ki baper officer, masuk benom ba piro. Kidai banang tresitom kumno lada pimtam mo desi kan desi bantam kan gaji start dong JJM no Rolls-Royce la kumno tang ban der tat ro desi gau ji tingai mensim me piwa pimdi ban hun no tang ha kan ni ka benta pinang tresitom su o pinang yo ya ka jingnang gaji start o pinang yo ya ka nam bar ka burang ka jaknu ka jongi minatu ki hot lada pimpe ya ka electricity labun lakiu man ka suppose nem ka electricity ka jongi ka kiu are dangin pek pat ya kata ka jing penmi ya kita kiklur kita kiriu satar kita kibriu ki pala ban poi syaka nam gila duna kan ambi lakano snem ngim semio IPS ngim klemio IS lakano snem ngim semio syu ya kibriu ki bala ban pas ya ki kardan ki papero ngan jinda la kamen ba ka we si ngan rung ha kanu kono ko office so ka le si new pas nem chikos nem ni bangan yu i we la ni a na pring jong ki kin yalam ya ka jala ka jongi hangte ya sekretariat si kum ki IS lan ki IS tresitom wat nam ai ba ka ni ka jing job ka jong pi ka ba menta kan penhun no pi rei to ai ba uni mau mer ba phenang kan jo na we ko pos ko batang i we jing kerpat iba na kalian ga jonga na ta ka jem du hi para ko we ka bang kwa ban kerpat ye ki samla ki badang lung ha kan por ka bom ta kalong ba oi penyo i kam sarkar kalong ka badun kam hatu bata kata ban pas ye ki IPS ki IS kalong ka badun kam tu bata kata are ka we ka badun kam e kalong ba ni don kam ye ki kun samla mata ban pentibit ila di om tang kum kinong yo kam re kum kinong ai kam ni don kam ye bi ba pin pentibit ila di le se ha ka sengkam senjam no boleh kat no mentang ni yo kam sarkar lada pio kam sarkar se pila ban kersan ya ladi ba hayin ke jongki are lada pirung ban sengkam se pila ban ai kam ki nong sela da kispa ba ke jam shim ya kene kum challenge hot ka ka jawat ka don kam ye shubun ki jingaram andre shim ya ka kum challenge bala da ka we gesni inut ban ong ba indon inmi kita kirurang pa bat ki taken sai na ka jet do jongi ki boong bangam don kam banwat kam sarkar andre ngala ban ai kam ye kispa bat ki hajar no ki samla jong kari ba jet do jongi ai lang yu senyang ben hei ya ka jing start ka jing sempang ka jong pi syakari ba ka jet do ki snong ki thau ki jongi ki don kam ya ka jing tebe syarat jong ki ru start ki ru sempang ki balang ki don kam ya ka ti ka mon ka ti ka diam ka jong pi benar terong le ka imlang kasalang hi baro kowe ka don kam ye pi na lor pa pihapan puli ban pentibit yala di wat klet baka kamram ga jong ki kalong ru ban no yo sunyang ban hei sya ka imlang kasalang na ka snong sya ki balang sya ka it ka hima bat ari baka jam ru ka don kam ye ka ti ka mon ka ti ka diang ka jong pi bat kentang ye wai ka banga kwa ban ban hukum ka ni pot om dei tang ye pi ri ya baro
samla puli kalong ba wat nam penkut no ya ka jing puli jong pi ha ki drugs ki bang yu i menta kala ima do kata akal iba ka jang wat ai ba kata ka academic pressure la da pidon kan penbor pi bakun le kurup no ki kini jing snow ha jing ibu jong pi wat ai ba kanu ka jing ya tungku ka jing ibu jong pi kan penbor pi ba pi hapan le ye kum kile na kentu ye kisamla ji et bare bakari ba ka jap lu ka jongi ka padai bandu mensim kam padai ban sya ya lam bakla hakum kini gi jing snew ye ka ba kum ga cela ni hapan perkhat bon sin ban ban rak kom ba nga shimru le si ya kane ka kabu ban om ye ki school ba ki college ya ka embos ye university bakala don kam hadu kata balik se ga jing hikai ya ka jing snew jung drop ba kiwi ken rum ha ka selebos jung ki jaka pule namar la ngimle umta niu i ba uni ujing di bosneu ula pen jot sendan ya kalawai pernai jung ki hep ke barit pat kumjuru ya kalawai pernai jung kari ba ka jam jungi nang kwa ban sim ka por nang kipok ke riang ya pi ba pinang kiu chakrang ba nang kiu irat nang nes khamat pat ai bo blei nongbu nong thau un dorong kat lang bat pi un lam lenti pi bat kan mau hep bare jing stang jong jing stang kadi jing shifting blei shibon chia cha